Ka jingïathuhkhana shaphang u Adam ba nyngkong bad u Adam ba khadduh ryngkat ki dkhot Baibl. Ha ka Baibl ka kren shaphang u Adam ba nyngkong bad u Adam ba khadduh. U Adam ba khadduh kata dei u Jisu Khrist. Hynrei ym kum ki arngut briew, hynrei kum ar mynta jong ka jingthmu jong U Blei ha ka history jong ka jingim briew. Hangne ka long ka jingïathuhkhana ba lyngkot, hynrei kaba shai ryngkat ki dkhot Baibl. Mynta ngin ïa leit shaphang u Adam uba nyngkong bad ngin sa leit hadien shaphang u Adam uba khadduh. U Adam ba nyngkong u long u briew uba nyngkong eh uba U Blei u la thaw. Phi lah ban lap hangne ha Genesis lynnong kaba 2 dkhot kaba 7. U Blei u la thaw ïa u briew da ka dewmet ka khyndew bad u la pyrsad ha ki thliew khmut jong u ïa ka jingpyrsad ka jingim, bad uta u briew u la long ka mynsiem ba im. U Adam u long u kpa jong ki briew baroh, u nongsdang jong ka jaitbynriew, u briew uba la pdiang ïa ka hukum hynrei u la leh pop. Ka jinghap jong u Adam phi lah ban lap hangne ha Genesis lynnong kaba 3 dkhot kaba 6. U Adam bad ka Im ki la leh pop da kaba bam ïa u soh ba la khang. Hangne ha Genesis lynnong kaba 3 dkhot kaba 6 ka ong kumne: Te haba kata ka briew ka la ïohi ïa uta u dieng uba la long uba bha ban bam bad uba itynnad ïa ki khmat, bad u dieng uba ibit ïa ka ban pynstad, ka la shim na u soh jong u bad ka la bam ruh, bad ka la ailem ruh ha la u tnga, u ruh u la bam. Te ka pop jong u Adam ka la wan hadien ba u la bam ïa uta u soh, ka long ka jingïap, ka jingjynjar bad ka jingïakhlad na U Blei. Namar kane ka daw hangne ha Rom ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 12 ka ong kumne: Namar da kumta, katkumba da uwei u briew ka pop ka la bsuh sha ka pyrthei, uta u long u Adam, namar ba u la pynkheiñ lane u la leh pop naduh kaba sdang, bad kata ka pop ka jingïap, bad kumta ka jingïap ka la wan ha ki bynriew baroh phar, namar baroh ki la leh pop. Namar baroh ki la leh pop, namar ka pop tynrai ka la sdang naduh u Adam. U Adam ba nyngkong u la wanrah ka pop, ka jingïap sha ki briew baroh. Te mynta ngin ïa peit ïa u Adam uba khadduh. U Adam uba khadduh u dei u Jisu Khrist. Ka Baibl ka khot ïa u kum u Adam uba khadduh ne u Adam uba ar. Namar hangne ha 1 Korinth ka lynnong ba 15 dkhot kaba 45 ka ong kumne: Kumta ruh la thoh ïa u Adam u briew ba nyngkong la thaw ka mynsiem ba im, hynrei ïa u Adam ba khadduh ka mynsiem ba pynim. U Jisu Khrist um dei uba la thaw, hynrei u la wan na bneng, um shym la leh pop, u la kohnguh pura ïa U Blei. Namar hangne ha Rom lynnong kaba 5 dkhot kaba 19 ka ong kumne: Namar katkumba da kata ka jingbymkohnguh jong uta uwei u briew, uta u dei u Adam, la pynlong kiba pop ïa kiba bun, kumta ruh da kata ka jingkohnguh ka jong uta uwei pat, uta u dei u Jisu Khrist, un pynlong ïa kiba hok ïa kita kiba bun. Te u Adam uba nyngkong u la wanrah ïa ka jingïap, ïa ka pop bad ka jingjynjar, hynrei u Adam ba khadduh u Jisu u la wanrah ïa ka jingpynim bad ka jingim. Ka jingïapher hapdeng u Adam ba nyngkong bad u Adam ba khadduh. U Adam ba nyngkong u dei u Adam, bad u Adam ba khadduh u dei u Jisu Khrist. U Adam ba nyngkong na ka khyndew bad u Adam ba khadduh na bneng. U Adam ba nyngkong u la leh pop, bad u Adam ba khadduh um shym la leh pop. U Adam ba nyngkong u la wanrah ïa ka jingïap, u Adam ba khadduh u la wanrah ïa ka jingpynim. U Adam ba nyngkong u la pynjot ïa ka jingïadei bad U Blei, bad u Adam ba khadduh u la pynïoh pat ïa ka jingïadei bad U Blei. Namar hangne ha 1 Korinth ka lynnong kaba 15 dkhot kaba 22 ka ong kumne: Namar kumba ha u Adam baroh ki ïap noh, kumta ruh ha u Khrist un pynim ïa baroh. Ka jingmut sha ngi. Lada ngi don ha u Adam, ngi don ha ka pop bad ka jingïap. Lada ngi don ha u Khrist, ngi don ha ka jingim bymjukut. Namar hangne ka Baibl ka ong, Ïoannis lynnong kaba 3 dkhot kaba 16: Naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, katba u la aiti noh ïa la u Khun ba la kha marwei, uei uei ruh uba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ka jingim bymjukut. Te paralok, kane ka jingïathuhkhana shaphang u Adam uba nyngkong bad uba khadduh ka la kut. Te ngin sa ïashem pat sa kiwei pat ki jingïathuhkhana ha kawei ka por. Khublei shibun ïa phi kiba peit ïa kane ka video.